Ka ayom jong ke jing pentemai ya kinong mikmat kalajan poi mentau snem banwan kata haus nem arjar pulai bat barok ki Seng san perthei hak jala kilap Pynkhreh bania aireng. Ka Seng Hspdp People's Democratic Party ru ke jam sekmat nak bentaban Pynkhreh bani khun nak bentak Elekshon MLA arjar pulai. Mentah kesingi ke ar teri kubenail ber arjar puar kene ke Seng san perthei ke lalum ya kinong yalam ki bahakmat jong kene ke Seng dak ba penlong ya ke Central Executive Committee ha Orchid Resort Umyam Haribhoi District. Hak balawan poi kinong yalam ki bahakmat ki bakentup ya Presiden uba KP Pangyang nang tau ba Renikton lengdo tongkar ubade Menteri ke Sarkar Jela bamenta nang tau ba Samlin Malngyang uba Witing Mausor uba Penwan Seliang bat kiwei. Hspdp minta kasih pelong ya kini kasih isi hang ni hapok ka Orchid Umyam masih kisah pula mereka dari kawai ni ki jitung jungi ban ya don hang ni nama kadai ru ka Jaka ka ban hap hapok Haribhoi District ka mangi ku parti don ka jitung ban penjan seki ban sedang ban trek kam hapok ni ka Haribhoi District isi ini kisih ya ki development ka parti Tengidon tang lightly ki kam ki kongsan ke bakun ke parti ngidon minta kasih banyak berkat. Bani kong ay galong ba ngi lasdang ban Pynkhreh Iaka Elekshon arjar pulai. Da ka bangila thung no ida ka Central Election Committee jong ka parti abidon nyungut ki member apo ka jing long chairman jong XMLA jongi ba Witing Mausor ba secretary de ba Penwan Seliang. Bat ngidon hang ni sangut ki record kajing tu ko long ban nang yai seprang hakaba identify ki candidates ba kani ka committee kani trelang ya ka district committee jong ka party shadu ki area unit ani ki constituency unit ko bangidon hukum ko constitution ke jongi ka ba pada ngidon ka benta ka ba kongsan ka bangi layo ya ka report jing trekam jong ki district committee prepare jong ka women's wing jong ka party ka badang Seng dari ka stang matai kam bad ka youth wing untuk ba PUE ki lat patai ko bor pangi sutu bang ilayo bandang ban sedang borba ya ka jing kam jongi wat ini por belengkot hadin ka lok bangin pha jing tip sabaro ki district committee sabaro ki wing jong ka party ban ong ba ngin yai Pynkhreh ni ka party bat haku ko por ngin organize ban yo ya candidate ki ba bit ki ba biang na kapita ka ni election pulai bat ka ba khadung ngidon ka jing ya kren ru ba kumnu ngin nang ya trei bat ka jing ya dei bat ka RDA ya wiri ba ka ni ru ngidon ka jing kren ka strong te ki don nang ni MLA ben brom jungi kondisi ben brom jungi ki se kren te kita ki lightly ki mai phang jong ka parti aga si menta ka si